KTC TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor Rngi Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U convener jong ka Voice of the People's Party ka Eastern West Khasi Hills District, u Bah Shanlang Warjri, u la pynshai ïa ki nongrim ba balei u la hap ban mih shakhmat ban ïakhun ïa ki election ka ban sa long ha u snem 2023. Ïa kane u Bah Shanlang u la pynpaw ha ka jingpynshai paidbah ïa ki nongrim treikam jong ka party kaba la long ha ka shnong Umthlong, Eastern West Khasi Hills District, ha ka 4 tarik u bnai Jylliew 2022. U la ong ruh ba lada kum u nongmihkhmat un kylla long uba riewspah, katba ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ki duk bad ki shah ïeh noh beiñ, u don ka jingsngew lehraiñ. Shuh shuh u la ong ba ka thong kaba la pynlong ïa u ban mih shakhmat ban ïakhun ïa ka election ka dei namar ba u kwah ban pyllait mraw ïa ki paidbah bad ban saiñdur thymmai ïa ka saiñ pyrkhat jong ki briew. Ngi wan hangne ym dei ban canvass election. Ïoh phi pyrkhat ba ngi wan canvass, kam dei ba ngi wan canvass election ïa mynta. Kam pat dei ka por ba ngi canvass. Ngi wan hangne ban pynshai ïa ki nongrim ka jong ngi. Nga ngeit skhem kiba bun na pdeng jong phi shane ki la ïohsngew ïa ka kyrteng. Ban sa don uwei u pastor uban sa ïakhun ïa ka election na Mairang. Kiba bun ki la pyrkhat ban sa sngew ïa kata. Nga ïohsngew ki don ki briew kiba ong, ani uta u pastor la kwah spah. Don ruh kiba la ong, ani uta u pastor la shah ïalam bakla. Don ruh kiba ong uta u pastor la kwah bor. Don ruh kiba ong uta u pastor ym tip shuh la shah ïalam bakla ne kumno. Ki la ïohsngew ki jingpynshai na kiba bun, na kiba bun kiwei, hynrei phim pat ïohsngew pat na ka shyntur ka jong nga. Te nga wan hangne da ka mynsiem kaba rangbah, da ka mynsiem kaba sngewkhia ban pynshai ba uta uba pastor ba phi pyrkhat, dei ma nga ba ïeng ha kane ka por ba ka donkam ïa phi iwei pa iwei, ki nongshong shnong jong ka shnong Umthlong bad ïa ka dong ka thaiñ baroh kawei, ban sngew na ka shyntur ka jong nga balei. Kiba bun ki jaitbynriew Khasi ka jong ngi da kaba burom, kyrteng ki shu ngeit bieit. Ka jingngeit bieit ka dang sngap haduh mynta. Mar ïohsngew ïa ka sur na kiwei ki shu pdiang beit, khlem da pynshong nongrim, khlem da pyrkhat. Nga mih sha ka madan ban ïa saiñdur. Nga dei kum ma phi u kup shiliang u sun shiliang uba mih na ka longïing ba ïaksaid ban ïa saiñdur thymmai ïa kane ka jaitbynriew jong ngi kaba la shah ïeh noh beiñ. Nga don ki katto katne ki mat kiba kongsan kiba nga shu ban pynkynmaw balei nga mih sha kane ka kam election na kane ka field kaba nga don. Kiba bun ki ong ba haba nga dang don ha ka jingshakri jong nga kum pastor ha ki saw kynroh, ha ki ïing, ha tang ïing mynne, nga shu tip ba ka politics ka dei kaba jaboh ba. Nga shu tip ïa kata ba ka politics ka dei kaba jaboh. Bad haba nga la sdang ban ïit pniah, nga la sdang ban ïit pniah, nga lap shisha ba ka politics ka dei kaba jaboh. Ka da jaboh shisha shisha. Balei ka jaboh? Namar la pynjaboh hi da ki briew. Nga shem ba ki don ki briew kiba nga la burom bha ha ka imlang sahlang, ki dei ki nongsam pisa por election. Ki don ki briew kiba ngi la burom bha ba ki shong ha ki jaka mane balei kiba shakhmat, ki dei ki nongsam kiad por election. Ki don ki briew kiba ngim lah ban jer lut ïa kine ki jingsniew, bad nga lap ïa kata. Bad haba nga lap ïa kata, nga pyrkhat ym dei tang kata, nga lap ruh sha ki nongmih ban ïakhun election. Ïa ka jingsniew jong ki nongmih ïakhun election. Ki don ki briew ki kren da ki ktien ki thylliej kiba jali jaum ban pynbieit ïa u paidbah, ban kular ki jingkular kiba bun jait. Bad haba la kut ka election pat ki kut da ki jingkular. Nga lap ïa ka jingsniew, ïa ka jingjaboh jong ka politics ha kane ka rukom. Ngam tip phi lap kumno, kane ka dei ka jingshem ka jong nga. Nga i lada ki pynbor, ki la pynbieit, kim lah ban pynbieit, ki pynbor sa da ka pisa. Kane ka jingïalam bakla kaba la pynjot ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba la pynjot ïa ka long briew man briew. Bad haba nga peit ïa kine, nga ngeit skhem dei tang ma nga ba ïohi ïa kine. Shibun kiwei ki nongïalam niam, shibun la ka long ki pastor, ki tymmen basan, ki rangbah balang, ki fathers, bad kiwei kiwei kiba don ha ki jingngeit bapher bapher. Nga ngeit skhem kum u briew uba ïalap shitrhem ïa ka ktien ka jong U Blei, nga dang dei ujuh u briew uba ïalap na pulpit, ba dei ujuh u briew ba ïa ka dei ka por, kam dei ba nga kylla noh. Ïa kaei ba ïalap pulpit ngan ïalap hangne. Nga i ba kine ki jinghikai ba bakla ki la sdang ban shu thied ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Nga ngeit skhem kine kiba bun ba nga la ong ïa phi mynne ki ïohi, ki lah ban ong, la kynshish ïa ka politics. Ki la kynshish ka politics kaba jaboh, kwah shuh ban shim mynta. Wat ki paidbah jong ngi ruh mynta ki la ong, ïa ka politics ba jaboh, kwah shuh ban shim mynta. Hynrei nga nga pyrkhat haba nga ïohi ïa kane ka jingkylli kaba wan ïa nga ka long, lada nga ngam mih ban saiñdur thymmai, lada ma nga ngam mih ban pynbha, kan jia aïu ïa ka jaitbynriew ka jong ngi? Kan jia aïu ïa ki longïing ki jong ngi kiba shu jah thok shah shukor man ka por? Hato ngan shu sngap? Nga don ka jingtieng ïa lade ruh, nga tieng ïa ka dujok, nga ong ïa ki briew nga jam sha ka politics namar ba nga tieng ïa ka dujok. Nga jam sha ka politics namar ba nga tieng ïa ka dujok. Hap ban ai jingkheiñ ïa ka khmat ka jong U Blei. Me ïohi ïa kine kiei kiei baroh, me tip ïa kine kiei kiei baroh, balei me sngap jar? Nga ngeit skhem kiba bun ïa kata, me ïohi ïa kine kiei baroh, balei me sngap jar? Kane ka pynbor ïa nga ba nga hap ban ïehnoh ïa ka jingshakri tang ha ki saw kynroh, ban mih ban ïa saiñdur thymmai ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Nga mih ban ïakhun election ruh, nga mih bad shakhmat ban saiñdur ban rung sha ka jylli jong ka saiñ hima sima ka long ban saiñdur ïa ka saiñ pyrkhat. Phi, ka synshar ka khadar ka dei kaba kyntang. Ka dei kaba kyntang kaba U Blei u la saiñdur na mynbarim. Hynrei mynta phi, ka synshar khadar baroh, wat ki briew, wat ki khyllung, ki la kubur ba ka dei kaba jaboh. Ka synshar khadar ba U Blei u la saiñdur na mynbarim, ïa kaba ngi kum ka jaitbynriew Khasi ngi ngeit bha ïa ka hok, ïa kaba ngi kiba ngeit Khristan ngi ngeit ba ka Baibl ka hikai ïa kata. Hynrei mynta ka la long tang ka kam kamai spah, ka kam business, ka kam phi pateng, ka kam thok, ka kam shukor. Lada ka long kumne, hato kam buh jingma ïa ka jaitbynriew ka jong ngi? Ka saiñ pyrkhat kaba lehse da mih ïakhun election ki briew ki pyrkhat, u peit shuwa kali ba ñiah u mano, kaba 1 klur, kaba 2 klur. Ka saiñ ka pyrkhat kaba nga jingshisha nga pyrkhat kein, lada nga dei nongmihkhmat nga riewspah ma nga ka dong ka thaiñ, ka jingïaid nga lehraiñ. Nga don ïa kata ka jinglong. Lada nga long nongmihkhmat nga dei ba riewspah bha, hynrei ka dong ka thaiñ ka jong ngi ka jingïaid beiñ, katno ngan lehraiñ. Ha ka ri haba ka biang ka synshar khadar, ban riewspah, ban duk ka long ka jinglehraiñ. Hynrei haba ki ri ka bym biang ka synshar khadar, ban riewspah ka long jinglehraiñ, namar spah bym hok. Kiba duk nang duk, ba riewspah nang riewspah. Ka mat kaba lai pat ka long kaba nga kwah ban mih sha ka politics, ka long ban pyllait mraw ïa ki briew ki jong ngi. Da ong ïa kane lehse ki lyngngoh, mynnu ngi shah teh mraw. Ha, mynnu ngi shah teh mraw. Ban pyllait mraw ïa ki briew ki jong ngi. Ngi ai nguh ïa U Blei ba na kane ka hima 148, ka hima Nongkhlaw, na kane ka Mairang constituency ka jong ngi, U Blei u la sei ïa ka Phang Nonglait, U Blei u la sei ïa u Tirot Sing, ki khun dap shynrang i mei, ki rang kynsai, ki thei nala jong ka jaitbynriew. Bad u sei ïa kine ki ïeit, ki dei ki khun shynrang kiba ïakhun ban ïoh ïa ka jinglaitluid na ka kti jong ki phareng. U sei u Tirot Sing na kane ka constituency jong ngi. Ngi tip ïa ka history jong u Tirot Sing. Ha ka sngi kaba khatduh u ong, ba nga kham jied ban ïap ha ïing byndi kum u syiem. Nga kham jied ban ïap ha ïing byndi kum u syiem ban ïa kaba long syiem mraw. Phi sngewthuh kumno ïa kine ki jingpyrkhat? Balei u Tirot Sing u kren ïa kine ki kyntien? U kren ïa kine ki kyntien, ka don ka daw ba. Kine ki kyntien kiba u Tirot Sing u kren, ka don ka message ne ka khubor kaba khraw ïa ngi kum ka jaitbynriew. Balei u Tirot Sing u kren ïa ki kyntien? U Tirot Sing u tip ba lada un dem, un long kum u syiem mraw hapoh jong ka jingsynshar ka sorkar phareng. Lada u long u syiem mraw hapoh jong ka sorkar phareng, kohnguh ïa ka sorkar phareng, u hap ban trei na ka bynta ka jingïohnong jong ki phareng. Ym dei na ka bynta ka jingïohnong jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada u Tirot Sing u jied ban long u syiem mraw, u hap ban trei na ka bynta ki phareng. Un ym trei na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad dei halor kane ka nongrim ngan ong ïa phi ba u ong kan kham bha ïa nga ban ïap kum syiem ha ïing byndi ban ïa ba long syiem mraw. Ha kine ki sngi ki jong ngi ki mynta, ki don shibun kiba ngan ym jer kyrteng, ki nongmihkhmat mraw, ki nongïalam mraw, ki bym nud ban kren ei ei hangtei. Bun ki nongïalam mraw kiba la shah teh mraw da ka pisa, ki bym dei ba trei na ka bynta jong ngi ki paidbah, ki trei na ka bynta jong ki company. Ym dei ba kan pynim ïa ngi, peit ki nongshong shnong, ïa ki trai ri trai muluk, ki wan ïanbeiñ ïa ngi. Balei? Imat ki la thied ïa ki nong minister, ïa ki nongmihkhmat, ne ki la kyrshan pisa ïa kine ki briew ki jong ngi kiba mih ban ïakhun election. Election, namar ki briew ki jong ngi ïeit ba khlem ka pisa ym jop election. Ki bun bah kiban ong ïa nga, Pastor, myntoi ban ïakhun election. Namar khlem pisa ym jop election. Kiba bun kata, nga ong nga em. Ba la dang don tang 10 ngut kiba jied ïa ka hok ruh, ka jaitbynriew ka jong ngi ka dang im. Ha jingshisha la bun ki party ki wan tyrwa, ym dei tang ka ticket, ki wan tyrwa bad ki pisa ruh ïa nga. Ki dang mutdur ba Lehse kwah pisa mo khun election. Ba ong ïa ki briew, haba nga ïalap ïa ki briew, ktien ka jong U Blei ka ong, wat kwah spah, wat kwah spah, wat thok, wat shukor, wat lamler, phi mutdur ngan shu ïalap kai mo pyrshah kata. Nga ong ïa ki ba ka nongrim ka jong nga kam dei na ka pisa. Ka nongrim ka jong nga ka long ban saiñdur ïa ka jaitbynriew ha ka lynti kaba dei. Ban ïalam ïa ki briew ha ka lynti kaba dei. Te balei nga jied ïa kane ka party? Nga ong mynne ki bun ki la wan tyrwa te ngam treh ïa ka party. Namar ngam kwah ban long nongmihkhmat mraw ban control kiwei bym nud ban kren ei ei ha assembly. Bad ka nongrim kaba kongsan ka long, nga jied ïa kane ka party nga i ïa ka jingïalam jong i Bah Ardent. Nga trai Bah, ngam donkam nga ban ïathuh ïa phi. Ka jaitbynriew Hynñiewtrep hi baroh khoit ka tip ïa ka jinglong ka jong phi. Phi la long nongmihkhmat la bun tylli ki snem shuwa, phi la long u CEM, ngim donkam shuh ban ai certificate ba nga ïa phi. Ngi ïohi ka nongrim ka jong phi, ngi ïohi ka matti ka jong phi, ïa ka jinglong mynsiem rangbah ka jong phi. Bad dei halor kane ka nongrim nga jied ban ïakyrshan ïa kane ka party. Khamtam eh balei ba nga jied ïa kane ka party hapoh ka jingïalam jong i Bah Ardent. Namar u dei u briew uba ïeit ïa ka jaitbynriew da ka dohnud. U dei u briew uba ïeit ïa ki rangli ka jong ki. Bad khamtam ba ka kham jied ïa phi Bah, ngan pynshai ïa kane, ka dei namar phi dei u briew uba tieng burom ïa U Blei. Namar lada phim tieng burom ïa U Blei ngam treh ban ïatreilang bad phi. Kaba nga jied nangta ban ïatreilang bad kane ka party, nga i phi dei u briew ba tieng burom ïa U Blei, ba phi tip kano kaba bha bad kano kaba sniew. Kane ka party ka jong ngi nga la ïakren ba kan dei ka party kaba sngap ïa ka sur jong u rit u ria, ka party kaba sngap ïa ka sur jong u kup shiliang san shiliang. Kam dei tang ka party kaba sngap ïa ki heh spah, kan dei ka party kaba sngap tang ïa ki riew don burom, kan dei ka party kaba sngap ïa ki riew madan ruh, kan dei ka party kaba sngap ïa baroh ka sur jong ki nongshong shnong. Kine ki dei ki jingpynshai lyngkot kiba nga kwah ban pynshai balei ba ngi wan hangne. Ban ngi wan hangne ym dei da ka mynsiem kaba shit khlieh, ngi wan hangne da ka jingkit khlieh ban ïawer lang bad phi. Nga ju ong ïa ki briew ym dei kyrshan ïa nga haba ïakhun election. Ym dei kyrshan ïa nga, lada kyrshan ïa nga ka mut phi kyrshan nga kwah spah em, phi kyrshan ngan ïoh shong kali rem em. Ong ale ngin ïatreilang. Kam dei tang ka kamram jong nga ban ïada ïa ka jaitbynriew, kam dei tang ka kamram jong i Bah Ardent, ka dei ka kamram jong uwei pa uwei nongshong shnong. Lada dei ka business ka jong nga, ngan shu ai shim 10,000, wanrah vote ïa nga 500 vote. Shim 1 lak, wanrah vote ïa nga 200 vote. Kane kam dei ka business ka jong nga, kam dei ka business jong ka party ka jong ngi. Ka dei ka kamram jong uwei pa uwei nongshong shnong ban pynbha ïa ka jaitbynriew, ban pynbha ïa ka synshar khadar.